Ka Voice of the People Party lengba uba Ardan Mela Basayuman, u President, u Badairu MLA ka nongkram, kala pentip bakan pa ka jingtho Pynkynmaw ka Khatduh sya ka sarkar jala, Halor ka jingdawa kalai ka bahat tungkam lani ka State Reservation Policy. Dak bapen pau baka VPP kam yakhi ban pinbet ba uniu he ka VPP habakran haswa ban penkot ya ka jingya langsong kalan mengor hamadan malki ban dawa na ka sarkar ban jubab Halor ka jingkiu dor ki marba mardi haga khatlai tri unai lor araja arpusa ulaong baki brio ki ba arta ten ya ka parti ki shem baka dai ka jingkerman kumban syukro baga jing puli bania ya ka jingdawa penbet ya ka reservation policy ka don ha ka meet jong expert committee ka padang sedap shemshan ya ki jing ai jingmut na ki baya don benta ba pher dan rekum ki nongaram joka parti ngida sngo kemen sim ngida hun sim wala ring ngimyo le si kata ka spa prote ring yo e ga jinghun sim balai amara din jong ga jimi joka voice of the people party di brig sedang men ke bopla ki ba khamlo kla ma ti wei pa mo ngira sa kano pangini kiseng di ba shukwa penmi jingkuma Naman patu kam jakot di kisnem di pembicara di seng sain partai di mi manang di mi surok kadega voice of the people party kabastang kan mi surok ani ki nagata ka jinge jo patba di bikinan di menteri sarkar ki bang am ka VPP te mo kawan ra ai katakan negative politics nani ka politics ka bashi persya be nyong yen ngingin persya ya ka ba ngimbe ban persya kung ka parti ni ju ai jing tho sha sarkar Naya baka sarkar ka persyang ban kiar nangi. Kamkwa bani kendo. Ngira apo assembly. Lalha assembly rupi mala bani keren tihimut ni chusngap no. Ngila na ban keren chuk pat ba. Baka voice of the people party kan ka party ka ba compare nagi way pat ki seng sign partai. Namar ka thong ka ji kam nei bangin kamai spa elini kam nei bangin yo nam ngin yo buram ngin yo bor nei ban ai ka ji shagri ka ba hok yo pat ba uba shane ai. Tete naman kita raw PE gini kismi. Paling bagai jimi jong voice of the people party. Kalau orang shibun ke jingkala hakur kom perkhat jong gibriu. Kata ka bagiong ka politics klem pisah kampoi shinu. Kalau poi mentah. Kalau urlong hagani ka jela ka jingi. Lingba ka voice of the people party. Gibriu mentah kimi krenchu e ka pisah, kimi krenchu e ka kia, kimi krenchu e ka khalai ka dawai. Kila kren ni nongrim jong party. Kata ka ni jingkala ka bangilala aban wanra agar kau perkat jeng di nongsong snong agar ni kejela keji. Kedai nomor kata kadau nganget bagai jimi juga voice of the people party. Kau mengira keren, kau mengira kurang. Kamdei tangan ni ke price rise. Kau mengira penparu. Ringkat pandangi ngila ai ke jingtok sebagai sarkar ke bini pakai ni kesini. Nganget nyen ai ru ye jingtok sebagai sarkar kau bagi la pensno. Ban yai Pynkynmaw biang ye ke sarkar ba kadai ban pendak wood ya kata kajing tawa kajing ban penbet thmai yang reservation policy bat ngengit kum ka parti kani kandai kasin ka Khatduh ka bangin ai ka reminder sa sarkar wala ka sarkar kama ban penbet ngen apa ni kibya Halor kani inum susun tang kumtu namar ngim kwa bagi pat ba kin smutu bakala bang isu yaki tamban penbet ke namar kata kadau ngasmo mangi parok kibenan ni ngendon ni kata Jingsngewrit kabashai baga jimi joka voice of the people party kan mi man kit shisha ya ka kia kason jong ka jat benriu ba jong ka jela Uba Ardan Mela Basayuman haba ai jingkan tho Halor ka jingbe lek program u Dr. Ricky AJ Singkon u MP Lok Sabha na Shillong Parliamentary Constituency haki kindiat sngi bala dap ulaong kadai ka Jingsngewrit bat ka jingburam ya ka jingpenkop bor dau pat ba Ulai tu baula jubab syaki bakran sepang gejingnya skuti u Dr. Ricky da ka baong. Maka de Jingsngewrit kum ka Kolshor ka VPP ka baya Pher na ka Kolshor VVIP. Kila sedang mani ki nongalam jong voice of the people party. Nadu yu MP, hadu ki MLA. Bangindai kita ki nongalam ki bakwa pan pen kata ka bor. Mo hagini ki singi i. Kala ya kala sapriam ka kubor. O MP jingi lek ban attend ni di program nak skuti. Oh kalau kau apply di way pakin long kontak. Oh long shoot ni. Di way para job MLA le job MDC le job MP bandang song skuti te long shoot. Nehangi kata kamrung kata ka ni ka politics ka Pher ka jong ka voice of the people party.
Namal terdaw nga kintu nga kerpati pi kinong tersyang ki baklain ki bashirhem. Yai tuai nom ta jungi. Bagani ka mensim jungi Jingsngewrit. Ka mensim man syakri kan nangi klain hani. Ombang ini semua don kerdan ni suyo ya ga jingpen ko por no pat pa bangin syakri nakam ta jong pat pa kadi ga jingpen ko por kami ga jing ai kerdan matang ini purom ya ga jingpen ko por ga jong pat pa namal pat ba ai ka kerdani bangin penwit ya ga ya kayeng jong bobon parang na kata kadao idan ki lapha yang ki weipat ki jai penriu ki lapha yang ya ketu ke video kaba MP jing ilale man attend ni tu ke program de skuti nga syujuba petanggan ni. It's a VPP culture which is completely different from a VVIP culture. Kani ni ka culture ka jong ka VPP. Kaba tumai haga politics kaba kiwi kismo kamong kabara wanlo. Ulapan sngoru bakal long ke balengo bagi nong rap ki bade marap ki hap detat kat bagi bathiet man bampat ki hap thiet ram. Uloong baki daw jing keudor day ke jing bon palat ki kherdop lum khajna ki pulet ki balute bat ke jing long upat ba banchu ngap ni hun bet. Uloong baki badon ha ke sarkar ki tieng men penlong election MDC namar ke jing shania upat ba ya ka VPP bat ya tho badon ki ba phone yu ban keli iman kidang bon kam kata siale ya ki file. Ini keli bon sin bang ila keren ni gani. Nyong ki nongrep papri ki hapan di ka dor ka batat yu marep ujong ki. Ka pamangi ki nong bam hapan di ka dor ka baram. Lalang itiat na ginongrap, nginom semua Pher, kalau itiat na ginongrap kinim. Nangi lingo, day nomar tangi tawa, badon kamban yatay. Ngidon kamban tip, balay, kalong kumta, balay, ginongrap, kihapanti, kimarep, kijongki, hagador, kabatat. Bat balay mangi ginombang, bat kihapanti, hagador, kabarem. Kasokal kam hapan ay dicuba. Kasokal mentakan ay kawi kadaw. Pagkata kadaw kalong, nomar pangingim dan yaka, railway. Ngong ka jingrem juga dok masih kadai pakamdan ke railway ni di pamdan dok masih ni. Bali pamdan dok masih, maka kan jing Shillong tu itu masih syabar. Sa Bangladesh. Bat habala ot di ginong dok masih mdan penskap dia kata. Kadai tang ka excuse kepada sorka. Lagi dan sibut, ngila orang ka jing bon jing problem khajna. Ka jing luti pisa jung ki kulit hajilinti, ka jing long jung ki pat pa bagi suhun baik. Kita jadi kita. Kiba penlong ba kandol pe jiksim kabu ya ni jipat ba haga bidi ba dor kumur. Namar kata aku ki nong kesan ki bide joka voice of the people party. Kani ke ji kudu ba ji ngaong iti kalong ke ji kudu ba chop. Jingsang ke ji khot kerki ya kani ke ji ki namar ngisu ba kamlong ban penslen. Namar na korkom kren jong ki bri ke dan ka sarkar ngimpat tikena. La kanuan show ka MLA election, na kanuan show ka MDC election. No, yung la ngim la ban penong election hapo kani ka khatar banai, kabungon ngin hap IT no show governor. Hado ka ta kiting ke VPP bakan room hapo district council. Dan lagi ba penso yang akyong iba arden. De we ting ka ni ka election. Try ula ibon kamo. Manta ban ya ta siali ibon ki file try. Wati ngi ka VPP. Oh ngai kata te ngi mak tip mo. Kibun kam ayu, Nai ka ega ba pawi kalong ka don ka jing setting ka ba kraw. Pag election kanwan namar ba kim ko ka VPP kan ipan penkhoi. Ya ka kenrum ka kalam ka jobo ka jwa hang tai apa is council. In penso thu rupa ya ki pai pa nong song snong ba kinong ki ba penkre ba ginum benut ya kata ka shisni ka arsni ka jingi bagi ki kenang bagi kita ki skor ki baklut juga sorka oh tin pay kini slow ya kata kajing od ya kajing don kam juga jat ngriu bat bagi da kwaru bakani kadai kabari kasin kabari kong habang imi perthai mi maran bani ki ya kani kajing Kyrwoh kanum syukut no tangkumni nrei ngidio ban kai yo so juga jingjob banong kajing ku kam tami gilong sem Kibeduk kibarangi. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpunyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom.
Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing man toy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya